Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kidi longi khubor bam dagasngi. MDC ka nong thamai constituency ubala tip langkhar kongor MDC ulakhat no menta ka chanmit ha ka jingsha sumar ha civil hospital Shillong. Ka jingkhat no ubala tip lang kalong ka khubor ka basngau benut ikipat ka nong thamai constituency ha ka ba ka jingshitom ka balane kham slam bar ulasha sumar shabar jelaru ha ki khniat banai balatem. Ubala tiblang kharkongor udayu MDC bampat jusha rem sinru bar ubalabat ikashuki MDC la sausin kenti. Ubala tiblang udayu EM bat uchaman juga kinhun ki MDC independent ha ka kinhun ka ba prangut jangki MDC shimen ha ka jing sunshar ka United Democratic Alliance balalam khmat da uba PNSM house nem arajar khat nyo. Shushu ubala tiblang kharkongor ulalong CEM independent house nem arajar khat kendai. CEM jong ka khasial Southern Mas District Council harin kan ki dukhot jong ka AC ki EM baro bat ki MDC baro menta janmit ka khatarik new September aja apsau ngidap da ka jing susi bantip ba iba latip langkhar kungor ibalong sitting MDC jong ka nok thamai hajuk kapor kumu chairman jong advisory committee jong ke HDC menta ila klan no dang menta hamni po civil hospital hadin bala yo education ke bala slam te nakalian majungi kumban syukan mau iba latib lang karkungor ila long UMDC nadu senam arhajar saw kamu la Southern ilapat kum MDC hang taipo KHDC balami khmat ya kanong thamai constituency but kani kajing shajit jong i sausin kanthi khlem sharem ka pen i ba ki pai ba jong kanong thamai constituency ki shania ye i kum nong i khmat dan kum nong i lam Shiga district council te kajing khlat no kajing i kalong kajing du ka khlaw ini kum ka council damal ilalong beriu belah nok sinyang shibun ha hak ka sinsyal ka kada kamtam hak ka sanyima sima hak ka bede ba ka district council ilabat tu kum CM shipor ilabat kum EM in charge secretariat hatu ngapor ngikirma ki babun ki kam ki sinjam ke bala shim nakalian chu i kapor ba idang bat kam kalau long ka jimantoi ya karib ka jakan rin te kajing klat no kajong i kalau ka ik kajing du yang i ko council bangidu sa uwe pat usinya namba nalor iba tin world khar barang syuklat nang shen te nakalian jungi kum ka district council i brokawi ni pha ka khubor sulam syaki bahim hasem wajan ki khun ki hinman ki para minta ki marjan mapa ki sabah pati minta ki baru ki bahaya badan jeng dei ke bajan pati te kumju ru ni pha ku bos mulam ru ki pai ba kan of my constituency ki ladu no ni melam UMC joki but nakalian juga executive committee ni layo banyak slot barkatu kami ki EM bentan te kum kandak kajin buron ya ba latib lang wala no sinyang shibun nakalian jungi ho kadai marmar andre akla formit andre ngila patha ya office ya secretary ban kami ya notice ka order ba la shai ka singi kodim ka khalai tarik baka baki notray kim yo shiteng singi kum kadak bangi kham no office shiteng singi kajing ya dan mental ban penpau kajing susi ringkat bakayeng hakani kajing duno ya bala de langkar